KCTV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, the Maxi Sport Scooter Aerox 155. Ringkat baka net foodish, ordar mapi, nginwan ramangi, hakir dobying jongpi. Adalah kadang kamal ong EP. Menen ki pulet ki wan hi repi tek aku paru pitang som. Kong I pwede siya itanong niya. Kulai vibra ngade Kiki Garut, but ngiwan hang ni ba ngikwa ban tips phi kinong pet bat ki ba sutanat ban pet film khasi ba ya kan ke film kadau hadin bangila postpone na to ka trek banangkong kepada ar pesan trek jong November te ngikwa ban tip biang sephi ba ha kan ka ar trek jong December ngi mod ban pelaj no ya kan ka film kadau ha biju cinema hall. Adalah kadang kamal ong EP. Menen ki pulet ki wan hi repi tek aku paru pitang som. Kong I pwede siya itanong niya. Kani kadai kasihan baar ne kabalai ma bangi panjing kersan biang napi hadin namat ba jing syai ke film ngi lamut ban pelaj haga arpusan tarik te shwa ka turu ngi la dep ong ba sngubha mo yawan khnang te habadan pade kani ka jing ja ka bas ngusi ha kani ka ri jongi ma bangi do no apat ya ki mensimbrio te ngemban se bangin haban postpone no ya ka film shi tayo te menta pat namat ba ma ka kam ka haban yat be chakman te ngi kwa ban release na menta ka artarik te nga na baro ki patba khasi nga pan ka jingkershan kan kanang bapin wan kanang shapo biju cinema ha ka artarik u December ka badai menta us ngi thode. Te hagani ka film ki ting shop ki day phira dotro Arman disiar bat yarabiam I Arman disiar tharai baro phia ithu hi bala ak bon tli ki film ha jing imru ya dan lang bat ngi te yarabiam ru philai tharai ka to ka jing roi bat no te naki puran pade idan I naki wanda te I lana kharbhi ki bon ki ting shop ki puran ki bala paunam suda hangne ha po film ka show hagni ka film ka don saw show ka way day ba khatway bije bat ba ar bije basan bije bat ka ba nyosteng hagani ka jingya lenti jong kani ka film ka long ka ba sa jing kan mau ha na mar ba bon sen ngi shoot hadin ka to pada ngi haban sange no shiteng shipor na mar ba lawan shoka covid te teng pada ma kombala ong I director jongi ba bon sen pada ki artist kim light namar ba bon ki ba ya trailer la ka jong ka kam ma namar ba kani ka jing film hadu mentaru kadang dai ka jing smutan hat ma kam patla ban dai ka kam imja te kani ka film menta long bon ki teng long ya shem jing hi teng ye namar ba ki la bon palat ki ting shop ki puran ta teng dan ki ting shop balat hakawai ka ski dan pada ki puran bamlat hakatu ka ski teng ya banyak cancel show te hawat kadai ka ba ru namar ba ngakan ma ha kapor lockdown room ma nga bat phira bat kiki ngi shu ya le shoot to bat ita iba akhun jonga hagani ka film kadau ngi shu ya le shoot to ma ha ba ngi shong ha po ka truck pick up jong phila yu hi phira ba ris air te ngi shong ha po ka truck ba ris air jongi te I director jongi I shong hadin te nga pada bat I ba ak khun jonga ngi shong ha khamat bat phira te kumta ngi le shoot teng dan spot boy ai namar bangim la ma banyalang to ko podang dai ka covid te I bat reflector phira kumne hakti te kiki pada idang shania artan ya ka to ka reflector tengi pada ngi ak kumta te ka don ki bon ha ki jinge bangila sham ha ni ka film ban pendap ka ni ka film ro la long bon hi ki jinge
Ya ka ni ka film kanau kumpa phela tip thrai phela hi bala slam ngila upload ki jingroi ki la don ki jingroi ru bala poi arsnem but ya ka ni ka film ngakwa ben tip phiba ngila asdang na du arajar kat khandai te ubanai ngala ngamudahkan mauthan tanpa kita ki banai Desember to hi te kala simporingi kumba laisnem ban pendap ini ke film te ka poi laisnem ru kadai be ha ba ki don gitu ki por lockdown ru te don hi ki artist jongi ki ba longi hap up mo lala ka jong ko te sakoi pade ka khana jong ne ka film ro ngila long hapreng gini bang ya trekam ini film ngila persyang hi ban penbha jaj ba kala slam hi ngila persyang be ban pen wandur susu ini ka film ba long ngila persyang kat bala ban penper na ki tu ki film bang ngila dep kum ka film jongi bade pengop te ya kene film kadau kala compare susu but ka keren ru ispang ka khana jong ne ka daw ka dei be ka khana ispang ka society hi ka dei be ka jinglong jongi hi long ka jinglong jong ne ka imlang salang jongi hi badan hari khasi baru ka don khandiat ispang ka ne ka child abuse ka ru kompentre kam hi khna umta te ngamla athan ban yethu iphi ka longum no ka story tamba phi lada phi kwa ban tip ya ka full khana jong ne ka film phi one be ka artrek ka deru kum ka pat balong ba phi ajing kersani ki nongsna film namar ba kum banga ongi phi bangila trestom kat bala ban penwandur ki film baru ka jing trestom jungi kamde na bangi trestom tangyela de henry ka jing trestom jungi ru ka de ban penwandur khnang ba phi kinong pe kai ki ba stanat ban pe film khasi da phila rung hall pin sngo ba o kala muntoi hi kata ka jingplut jongi ban lek pe ene ka film jingplut pa kata hi kan senti o ba putha ba ki biang ki rong ki turiana ye ki ngaman ngakir penban na maria pi jisyo kata pi tang marwe ba i biang kan bang siu bangas hujan tang ya pikin bangat tengkai bangan dan lang hadu la syai bat no ya pingat punya kasunya jrang dang hap uslap te pajba khandiat ngi manha kane ngila do man sim shibon namar bangila don met kata ka jing thmu bat kata ka jing sngu komen ba hadian lais nem ngi nyo pen iya ka fni ka film hakar santarek hendengi du mensim no khandiat bangi klam yo shu ban pen i te menta pade ngi ko ban kat pa de phi ba phena ban wan khanang shahol khanang ba phen ai mensim yangi artarek hapo ka artarek te ka show baning kong du kadai khatwai baje te nga khmi lanti ba na do ka khatwai baje hi hado ka 8 baje hado ka show basan baje hado ka show nyusteng hagi friday long pin pen i khanang kata ka jingkershan mo yangi ba phenyawan khanang shahol kandap ba don nga pan jingkershan na phi ba pendap khanang ba ya ka hol na do friday kata hi kulis bon adalah kadang kamal ong EP menen ki pulet ki wan hi repi theka khopar pi tang som kong i ba shi shai da nang ne